Arpok tarik ujamang aja pun riu nakaliang acting chief basipor jong Hima Sohra uba mencurlang macau ulalet banyak kendu yau chief executive member ka KHEDC uba Winston Tony Lyngdoh halor ke Jingslam man ai sanat yau Syiem ka Hima Sohra. Kajingwan jong acting chief mantan bangia kendu kadai be halor ke tu hi ka nongrim baki kwa ban pensyai ya ka jingbom yo sanat jong Syiem namar baki ong ba kilarai da ka executive dorbar ka jong ki menwani kendu ingi ban keli ka ika jing penslam ka jongi ti nakaliang ka jonga ba di in charge ka bidai bat ka ilaka ilaban biang ka ju hi kumbang ila jukren ka por ba ngidang update ya acting chief ba in pendap ya ka kamram ka bangi pha nakani ka office ka jongi ba in penbiang ya ki electors di kata ketika kadijing kadang don kajing sateng nak liang kajung i ba in bet kita ki electors di nak liang kajung i ila ai ka assurance mentan ba in pen state ya kam ba in la yo ya kita ki electors in saya ya kam ko bede ber kasolah syakhamat umbak no pore sai din syum bede ka jipen bet em ka por tingala ong ki ba nak liang kajung ki kin bu timeline ba ki bede ba ki kur na ni ba ki menteri ni te namar ba nong ka proses ka kamlong lengdi kat kum kajing so thu ujung ini mal pihak ban replace ki hak ban lech ki kur ban yo ek recommendation jong ki kur gini kita prokhoi ti specifically kam don ek timeline hendring i ong ki kat bakila ban pendep kloi kadang khamba ti specifically ka timeline ni khambu hi ki tang pada ka syong haki pada la kila ban pendep kham kloi ngila ban pendep ka kam ha bede bat ka Hima Sohra unak leng council kan pelong dak election hoi kum mengila keren do kini ki benai beladap mangi hak benle bet daka election namar mengila don sui candidate belawan ban apply men penitu di nakapos ka por ka tai ka di ju comments ka bangi ngila ai cheki pa ba no song snong ka thai Hima Sohra ro bagen so thu bangi hak ban rely bet ka natural justice la don menu bakwa ban wan khmat ban khun ya ni ka khet jong ka jinglong Syiem thi tingi hak ban ai hak bai chance bet ke atau kalau jingsha buto ba Syiem umdei shu ton nong song shnong jong ta ka Hima Sohra ban nun ke khun te chang kam don hok ta ka ti jong ta ka Hima Sohra log jingsha ni nai keren ya kita nomor ba mo ni nak lihat joko office ni le kat bangila bangin ya penbet ya ka kam ti kata ka bom don hok ti ka syong haki ti kata ka pen khenya ka riti ka dustur ro giru na do singi ka basdang ila ong bet ba ka dai tang ka procedural labs ni kham ya keren ya kata ka riti ka dustur ni rely bet ya ka procedural labs kumno bangin ni pen bet ya kata ka procedural labs ka bai dai bat ka ni ka jinglong jong ka Hima Sohra bat ya kata ka jong ka jinglong badai ni bom dai jong ta candidate te ni na kaliang jong district council ni numla ban determine menta ni hak ban pe ikot kisla da wan ban bu ikot kisla shani hadu menta ku mangila ong na kapor syakapor ba ula don candidate ula wan ban ikendu i amin cha jongiru ba udon kata ka jingtu ban yele ikani ka election ban khun ya Syiem Sohra tingin ya ai la namar ba kadai ka kalenti kata kalau natural justice mo mangi hak ban ai ba tu ni na hantu lesi na kan election na hatu i ba ya lam nang dau acting chief ki menteri dan bagi khatu istiqlal bar kadang kan thai ka ajimut na galiang ki menteri ba ya istiqlal bar ng Hima em long hi ke kam da de ka jing ajimut long ki syukwa ban bangin pen scam na kaliang ka jungi ka district council ya ka communication ka bangin ai ki nang ni khmat kan long ka ba ka da ka jing tho ka ba kiru kila ban bu record sapo ka office ka jongki tina kaliang ka jongi ringi sudai hi na mar ba broch ka tu ngila shue keren da ka ktin ngila shu batha e ka kam ka ba u acting Syiem ngadu ka sngi ka bangi ngi thungi i kum acting chief ba kini ki kam lai sau tuli ki ba ha ban pendap kat ki no di menta pada la kat kum ka jingwan ka jongki ha ba kila erai ki kwa da ka jing tho nangi ya ka lenti ka ba u acting Syiem fu acting chief fu de manshim tingi rungi ngin sapet kini ki kinyat sngi ngin sa ai ka badon kam man ai ha ka bede bat ka kam jong ka Hima Sohra. Boleh.